Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Deputy Commissioner of Food Safety kakong D.B.S. Mukhim, haka atari rempang arjar arpanriw kala pensyai bayi ki Dohkha kajela, ladap tas lot barokhot, ban pentikna bagi don ki metal ki bamlong Shngaiñ ban bam ki briw, bat kala pentikna ba anda ladap tas lalap ba kamshim don kumta, hendai kalong Shngaiñ bagi pat ba akin bam. Kakong Mukhim kala pentim, bahadu sapusan tali kinong muna Dohkha, lalum nakaleng ki district kajela, balapha asyaki jagatas hakol kata. Kakai pot kepentingna babaro kinong muna ki hab bar ki kendon ke Food Safety and Standards Authority of India bar kim shimdon ni kita ki heavy metal. Nalor kata kaliat huru baka office Food Safety kala julet tas syaki yau ki hat ban pentingna baki pat ba kinong Shngaiñ ni ban bam. Kala kenturu ikinong dia Dohkha bakin pendrung kerteng yalade haga Commissionerate of Food Safety namar bakin syak dan kuna ke bahek bha ladakim don ya ka license. Kamdai tangkan ni kasihan governmenta reina du menuru kadon ka jingitre lang ka bashir hem kham tame na kini ki ba di Dohkha naki ba di do siar ba ki ba di do kumjo ti hakabidi ba kanika nakaliang jongki nong di Dohkha ki long ka association jongki ka long ka bakloi ba ban wan chakmat banyetre lang na ka benta ka jingbet jingbiang jong ka Dohkha hakiyo ki hat ba ki pa ba akin light na ki jingma ti men hagan niru kila swaba kini ki officer jong akin let ru nakaliang ka association nila contact ki association but kila ya don lang ha ka ban kila ya ban ya test ya kini ki Dohkha bangi kila yo I kumnong ile but ka iga method ka bangi le ka bangi le ya kini ki samples ban pha sha po laboratory ti men hakani ka sien jam ka man di bangi layo ai ka report ngan sa share ki ngan sa pentip ki pa ka ni ka Dohkha ka long ka kamdon kanu ru ka jingma nang ba makiru kin sngo Shngaiñ bat kin numdon kanu ka jingar ka jingkerpat ka bana kalyang jongi na ka office na ka por hi but khamtam ha ka ni ka por na shime ka ni ka kabu kublish bon ba pisai nga ba ngan appeal ya kinong di Dohkha ba ro khamtam naman ni kren ya ka Dohkha ti nga appeal kinong di Dohkha ba ro khat ba kidei ban yo ya ka license ban di Dohkha kabapaka kat kum ka jingpatha jong ka Food Safety and Standards Act R1000 Henry namar kat kum ka section like we jong ka ni ka an lada msham la register la ni pim don ka license ka bapaka ka don ka kuna ka behe ba ti kani bali padele si bali paden ki le si laban o balin hab dele license mo ten re ka kambaneng kong ka long ba ka jing le ya ka license kan wanra ya ka jing ngie itu ngilaban regulate ya ka rukom di Dohkha ya ka rukom di jingbam khnang bakani kan bu ya ki pat ba nong bam ha ka bakan numdon kanu ka jingma na ka benta ka jongki temdei tangang ni state jongi hakling saudong kari India ru baro ki nong di Dohkha ki nong di marba mardi ki don ya ka license ka bapaka halor jong kani ka hadien bakalami social media bakadon ka jing jing ka allegation biki ong bakadon kani ka kini ki jingba ki Dohkha kimlong satia ki ba safe ki bawan na shabar na asam na we ki ba kimlong safe pangin ba namar ki don kita ki heavy metals mo haki tina kata daw ngila pha ban test kini ki Dohkha naka state Meghalaya jungi naki district baro ngila pha kini ki samples but kini ki samples ki ngilayo ay ka report ru kini ki report ki penpau ba kamdon kum kata ki jing ka Dohkha ka long safe ka long ka bebet ban bam ki pai ba kim de satya banti tinang tapade hakabidi but ka jing test ki Dohkha khamtam but ki jing bam ru kum ju ni nakapor ki food safety officers ki shai let ban test ya ki let shaki yo ki hat bar ki we so ki le igi spot test tengim lap bakan don kanu ka ba don ya ka jingma ken te kalong safe ki pai ba kim des ya ban ti ki nong bam ki de ban ya bam ko ma de ban long kam don kanu ka problem how bana December ni pharu ya kipeling namar ka don ka allegation ba ki don kini ki antibiotics na tu ka ba ki treat ki CRP na ki dawai ti ki don kini ki metabolites ken ki antibiotics ki bala ban rung hadu ka peleng
tinggal apa tes ye kini ru nak district ni district baru jong ka Meghalaya but kini ru ka sampel ki report jong ki long safe ki confirm kat kum ka standard so kini ru ka long ka papiak kim don kam ki pai ba kim dis